Shubor nakaslem jong Shongsain Hima. Abhishek Saini Deputy Commissioner dari Bhoi District menta kesiu lapenmi da ka hukum ban Khang sisendon ya baro ki dukan Kyiad hapo ka district kumba Sngi Lynter kum shibenta ban Pynneh ya ka Shongsuk Shongsain. Katai kajing penmi hukum udisi kari Bhoi kadai ru hadin belasaki kajing don jong ki katuk ane kajing ja sha thang ki kali sorkar ne ka step perngap hasaidan bat kajing thang ki shaka kali haki katuk ane ki benta jong ke surak ba National Highway 6 haki ne ki Kyiad Sngi baladep kablami hadin kajing pen benaya ki da ka khasi Students Union halor ki santli ki mak jing dawa sha ka sorkar jela. Kat kum kate ko hukum labatha babaro ki dukan Kyiad ki badan hapo ke district kin hap ban Khang khardep menta kasi ka arpau trik bat lashai kasi kata ka arpau trik benai nai lar arhaja punriu.